Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Nyambing! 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 Nyamkwa! Nyamkwa! Haslo wajong! Haslo wajong! Nyamtur! Nyamtur! Nyamailan! Nyamailan! Kipaj ba jong kilai tili kishnong gibekin thobya kashnong so riu belai kashnong maulawai bat kashnong kerdem haga khat ar tarik ubenai kelaling kot arajar arpuar kilami paj ba ban persya halor ka jingthmu ban tei ya kata ka jaka the nyot leni ka solid waste management hapo purusam jong kashnong maulawai bat kerdem kibadan haribhoi district Kajing persya jong kipaj ba kalong bakim don jing tip satya halor kajing wan ra ya gani ka project namar ba ya no objection certificate la shu ai sop klem da pentip she kipaj ba nong song shnong Ngim kwa tisa de Martin Ngim kwa jing sma Ngim yale Haslo wajong Ngim kwa Morten Haslo wajong Ngim sya Ngim mailan Sinong Kerdem napatakan ka meeting kepala pendai begini persya ya ka Martin no ya ka project ke ba sarkar kelubut ban andra sigini kicaka haput besar di Sinong Kerdem tinggi na ka Sinong Surublay ngiwan hang mereng di Sukya ban sngap ya kane lane banwan ban ya pertah kane ban ya ni partai lan sarkar bagi persya ya kane Martin kebansawan kita ci area apa Sinong Kerdem na kaliang jingi Sinong Surublay ngim dan ai ban persya we bercaka nomor kacaka kadai ka hapus satu Sinong Kerdem mereka ai kebangi Sinong Surublay pat ngi persya kalong ba kadai kacaka ka bak sarkar ka mut menunbu ka Martin kadai hakli jeung katolong kebangi bam ngidi adu mata ladangi induk no ya ketik la shali singi kemut labhahi bak sarkar kan ai dekabi ne penyak sui nu Sinong Surublay selek proyek project ang kada hadu mentah yung padan takoi pat kasus bobiang antara Sinong ya hadu mentah mene omdai tangka umbam umdi andai karep karyang kilkai kirisai gi bahap hapo jong Sinong Surublay ngidang ya tang da kata ku nyunan pat takoi pat kasus bobiang highway dai umbam umdi baru ijing ke kampung Sinong kata tekatahi kadai kebangi nang Sinong nang kaleng Sinong ya persya tesukaweng kwa aban ya penpaulang seperti kalau bah hadin bah ngalak sajit kumurung bah Sinong kumulakan sekretari Sinong Kerdem kaneka projek layak aslam lagi nusah kaum dum nomor bah ngimtip sih kadang ngimtip sih kadu nrenga ngatip bakane projek kan sawan hadin bu utu ejen bah lodar dekar wani kendu yang ngawang bah rambak Sinong ngadon kam gejingrap cungki pepin ayang ada jingthok pin kersan lem ngin lak bulun rak itak projek tengong ba bangan sim ya karai hangne maroi ngamla ban le kata nomor ngayang ala ji dak Sinong bangan long nu ilam tengong up ailat yang bangan lebih ke derbar Sinong ban ngan sa IP ya ke jubam teh hak khatwai terik di sembar arah jar arfuwai tinggi lalu ya ke general meeting ke derbar ba Sinong ban na kata kasur kubami na kata ke derbar Sinong ngiong bangin ya persya ya ke project lan ya kata ke Martin sarkar kemudian manon bu untuk sam te kemengal kedes kemat kalong bah ngia persya halor kata nungrim balada kata project kanwan omdai tang kabam kedi ke cekarep cekaryang mah kumbolong mentakum kamaryang ru kersa coba te kemut misa nak kaliang jongi hingi sutu bangim yo jing mentoy nak kata kemat nak kaliang ka jongi kam ngadon ban ong hang ne ba nak kaliang ka jongi kum kinong kit kam jong ka der Sinong ngim don jing tip halor bayadai bakanek project ta kapang kabang kwa ban keren hangne kalong namar ba kat kum ka jingyo jingtip ka jongi menta namar ba kaneka project kalaya chakmat ban ngilayo ru ya kini ki sakhi ki satar ki babyang ban nadu bawan kini ke project ngina kalyang jong kinong Sinong ki budan pok Sinong Kerdem ngim dan jingtip ka bade kini project ta kabang ngulung ngo kalong ba kumno ke project ba kipat ba kinom tip kat ba ka hearing kalawan
kane kalong kajing solengo bat kajing bomla batai jungi kum kinong sinong ngimla ban sutu adu kanno namar ba ka project ngim tim bakalawan hapo kasinong kajungi mereka hearing kalawan namar kat kum bangi yang ne kane ka hearing ke balawan na ka office jong ka DC ke bala address uni lodar dekar ka deha ka pratrik jongu Januari arhajar arpuar te kum kinong sinong de halor kane kanong rim ba ngin sa persya ba ngim kwa hiru ba kane ka project kanwan ha ka sinong gajongi ban ngimla ban priang namar ba klem ka jing tip ka jong pat ba klem ka jing snguthu ka jong pat ba klem ka jing sayo pat ba kumno ngila ban priang ya kane ka project namar ngis nguthu ba kane ka project kamde su ka project ka barit namar ba kane ka project kat kum ka jing tip ka jongi namar ngilayo ya kane ka hearing namar ngiyo ihang ne day ka ba from Shillong to Kerdem kamut ka bamut from Shillong ngila tip ba kane ka project ka day barok kami khalaya kanwan the ya ka jabo jaban hapo kane ka sinong ka jongi tadai halor kane ka nong remba ngikum ki pajba nong sinong jong ka sinong Kerdem ni persya jor halor kane ka jing le jong kini ki rurang ba ki bala aye kini ki anosi ki bala aye kini ki jing pen scam si kini ki shauni ubadai utrai jong kane ka jaka badai halor kane ka nong rem nakali nga jong aku asan sekretari jong ka sinong Kerdem ngaso ban ong batang kini ki jing kran ki belongkon bat kinong song jong ka sinong Kerdem haka ni ka sngi ka ba mentang ni penpau ya ka jing songu ka ba krau bangila ban pendap ya ka ni ka kam wat hapdeng ki jing kenrum kenram hapdeng ki jing rei ngilala ban pendap ya ka ni ka kam te leng ba ka jing don jong pikum ki media kani hi kan wanra ya ka kubor sya ka sorkar ka ba dipek na ka bentakan ka baha ka miat jongi kum kinong snong hang ni hakarat madan Kerdem bat kum ju uru ngi kum kinong snong jong karat Kerdem ngi don ka jing snokya ka bakrau na ka benta ka snong ka thau ka jongi balada ka sorkar kan wanra ya kan ni ka Martin ha kan ni ka snong jongi kan nungi dap da ka jing snosi ka bakrau kam tam lile ha bakinong sunsyar snong jongi nadu usnyam arhajar khat nyo kilayo ya kani ka jing pentip nakaliang ka sorkar bat kilale ya ki ki bangim sultanat ban ay ya ka NOC bat hadin bo ulak lem utaw orang ba snong uba menswa bat had uni orang ba snong uba mentaru ulale ya kani ka ju ka kam thok ka kam syukori ngi kum upay ba nong snong ha kani ka raj madan Kerdem bat ngikum kinong snong idon ka jing sokit kli ka jing sokit khia na ka banta ka laway jong ki khun ki kti ki jongi ha ka imlang ka saalang ka jongi bangim sultanat ba kani ka project kan wan ha kan ka snong jongi bat kumta da ka jing sokhia ka ba khrau kum kinong snong ngi penpau shapi bangim don kam ya kata ka Martin ha kan ka snong ka jongi na mar ngi tips cam ba kani ka Martin kan wanra ya ka jing jaklia hakane karat ke jongi lengba ki umbam ki umdi ki umsat ki umsum namar ngikum kinong kendong ngidon kam ya ka sat ki umbam ka umdi nakabenta ka jingkot ka jingkhia ka jongi hakini ki sngi ki bamenta kanungi dap da ka jing sokemen ka bakrau bau blay ai hangi kan ka maryang ka bakhut ka maryang ka babaha bangin yo ban ring bat penhiar mensim dakal ka bakhut nrelada ka sorkar kan wanra ya kani ka project hakani ka snong ka jongi hakani ka rat ka jongi ka ka banja yangi hakini ki sngi ki snyam ki banangwan ke kumta kum kinong snong ki ba it ila ka jong ka snong ki ba it ila ka jing long tenrai haka ba ki long shwa ki man shwa ki jongi ki labo ki lasat nakabenta ka baha ka miak jongi ki long dien ki man dien kumta ngim kwa bakal ka Martin kan wanja kan ka snong ka jongi bat kum talang ba kan ka social media ka bawan kan ka sngi kan rae ka kubor ban pensa priang bangi kum ka raj madan Kerdem bat ka snong Kerdem hibar ka way ngim kwa ya kan ka Martin ta ka bayday bat kan ka kam long ba kum ka extif ka bat mai kan ka kam ka layak sakmat nadu ki snam arhajar khat nyo kiba kum ka ekstif ka jengi kampat long te ki kot kisla ki layak sakmat adin ba kum ka ekstif ka jengi kala sim khia lawat ikot kisla jengi la benlum ki kot kisla baro
Dengan lap bala ai ki anosi nang ta ki dulir baro ki la dep ni la yo kita ki jing sisa bala dep ban ai ki anosi. Bat ba ka jing su lengo kalong ba kane ka projek kalayat na du usnem ar hajar khatnyo henrei kum upai ba ngimtip AA ngimdon kano ka jing tip abaya de bat kane ka projek ka jing wan jong kane ka projek ha ka jing syakat kane ka projek kala de upai ba jong ka snong la de ban tip ha ka jing syak kum upai ba nong snong la de ban tip ban wan kane ka projek jing sya udai upai ba nong jing snong uban aya ka karai long ne em henrei ka executive ka bamansya kim syam lale ya kan ne kim ki layat baik syakmat klem ka jing tip jong pai ba usah humdum tip ka e kata projek de rei tat hadu ki ne ki benai ar benai lai benai ngidang tip ya ka projek kato kat ne nakal yang jong ka executive ka jengir ngidang tip ngidang wat ikut islah ki jing pensisya bat hadin nakal yang jong ka executive ka jengi nakal yang jong sekretari ngaklem syam la sanya ka NOC henrei orang basnong la ay ka NOC marwai ta hadin ba upai ba jong kanong upai ba snong ula tip ya kan ne bagan wan kata projek usah ka tip ka e kata projek ka bakum kano kata projek ka babhane ka basneu kamdon ka jing pensai so pai ba te henrei ka kam kala ya sikhamat a jing syak ka government kala dei ban ai chwai ka jing pensai pai ba pan ka jing menjur jong pai ba ma nang ta orang ba snong yak stif snong ru hadin kaya bawan uni orang ba snong mathmai ru la aya ka NOC mengaku musketeri klem sanya ta ka NOC bat hadin ba ki pai ba ki layo jing tip ya kani ki lalum ya ka dorbar pai ba bat ha kata ka dorbar pai ba la shim ya ka wei ka rai ka spotrik udi sembar ki la shim ya ka wei ka rai kata ka rai kalong ban weng no ki NOC ban pha jing tho sya ka DC ban withdraw no ki NOC baro ki NOC ki bala ai ki rang ba snong kata ka dei ka rai dorbar pai ba bat nang ta ban persya ya ka jingwan jong kani ka projek klem ka jing tip klem kano ka kajing pensai kebatikan sampai bat naduk ipor ke manusia dan nakal yang jong Steve ru ngila sim tang kawe hi karai kata karai kalong ba ngin sim be ya karai pai ba la kalong kumno ro ngin sim ya karai pai ba bangin wang ki NOC nang ta bangin bu ru ya kajing persahabat ya kan ngila pha sya kadisi ngila pha kopi ru sya video bat ta ter henrei ke bos ngol ngok kalong ba kawan ke public hearing kajing sya ka public hearing ka ban wan hadin bangila de ban bu ita withdraw gi NOC ma kawan ka public hearing te kata ka public hearing ru ka ban long hang ne po snong kerdem re lara no syapo maluai jing sya la de ban pertas nong mengaku musketeri snong ru ngamtip bagadon kata ka public hearing te kinong snong ru kemtip bagadon kata ka public hearing jing sya ka sarkar ka ladai ban pha ba upai ba nong snong dei ban tip ya kata public hearing henrei amdon ka jing tip mangas ke terus nong ro bobon ki dekat ekstif jong ka snong kim tip ya kata bagadon kata ka public hearing dan rei lara no e ka syapo maluai ka dei ka bahap apu uput sensyar jong ka snong kerdem rei hang te ngi datang orang ba bo sensyar klik breu barok hu de put usam jong ka snong kerdem kata ka dei ka jing ya jong kam bat nyilum ya kan ka meeting ke bala lum do pai ba kalong ban persya jor ya kate ka jingwan jong ka kate ka projek klamdan kano ka jing tip klamdan kano ka jing menjor ro pai ba wat ka public hearing ro omdan kano ka jing tip jong pai ba